एक हाथ में एक ही आ रहा है मुश्किल से। Uslap THER U PHRIA kila lim shop ya kari pristar nah kan ikakan du tarik minta bana April senama ajar pusan kepalawan rakyat jing julor ke basir kai ha kam tam ha kanong ba Islamabad ke balong kanong ba jongka Pakistan ini pila banyu i banyu pria baheh ubaron ke jing he kat kum ki ball jeli kai criket lani kum ka plans ia ther bak labom bubun ki jaka kanong ba Islamabad kita long khobor kia tu baka jingwan kensan jong ulap ba ke eryong ringkat pada pria baheh lawan rakyat jing penjulor ke basir kai bah ke Pakistan ha ke babun ki kali khamtam bila du lut nadu ki yet bat wat hadu ki bodi jong ki ru ki la tham bila du lut na ke jing jur jong ke eryong bat pria baheh kita long khobor kia tu bah ki ying kisam kila julor bat kila du lut khamtam ki yet jong ki bat daki hajar ki solar panel ong mai kila julor lut ki baju penun kam ban tan ding elektrik seying jong ki breu na ke jingwan lin shop jong ni pria baheh bola penjot lut ki bara